Uram kalong yutrai baru unong penem jongi Jesus Christ. Ubala kerku baru ubala yalam. Ya kajing im kejongi. Mengi salong kumni kumangilong. Ai kumlei pi baro alma jongi kapor isen pat. But lima jongi kapor nge kwa penya phai lang bat nga. Siya kanega Christian ka jong blei pila ban blei di ki Bible ki jong pi. Pila ban ye pule lang bat nga. Ini kerana ni kawai ke bentak dia kajing selok ni kapor. Nak kena Christian ka jong blei ka pila ban shem nak ka ba ar sikinong korin. Kani kala nong ka barlai. Kada khot ka ba kanyo. Pat ka ba khat pra. An pulia ka kum kalong. Ti utrai ulong uta umensim. Bat abadon umensim utrai hanta don kajing lai lui. An pulia biang. Ti utrai ulong uta umensim. Bat abadon umensim utrai don gai hanta mut hakata kajaka don kajing lai lui. Kai kani kajing lai lui pidi ban sotu ba kam de kajing lai lan. Kai kajing lai lui. Kaba haba fidwai kam don kanu kajing syate. Fi sotu kata kajing duai ka jong fi kan don kalau ka tuit be kum betuit ka om sotu ka don kajing elam fi sotu ka don ka don ka ubleu don ba fi sotu ba ka ani pi i ban duai pi bang ban syong ha kajing duai. Ba ka tuit be kum betuit ka om ka wa duit ka tuit char. Lani haba pi ruai. Pi sim na ka kajing ruai pi ruai kan ono kajing ruai. Fi syong hayeng fi ruai. Lani pi duai lani pi kanu hakan kajing syakari blai la hakan ulu ka benta. Ka keren ka ong hanta don kajing lai lu. Fi kajing lai lu hang ni pinda puli na sti Galatia. Ngi sungtu ang ni ba ya kajing lai lu ni layo try ula ai ngi. Try jonga jong pi Jesus Christ ula ai yang ai pi ya kajing lai lu. Ini ban sungtu ba kan ni batung in apa sti Galatia mo. Si Galatia no pesan khot ben kong ong ni. Ya kajing lai lu Christ ula pelat yang ni. Kalau ke basisya. Ada nirwai tu kajing ruai, ke nirwai bro sikatu boong isi ruai ki keras. Ki jinglong barim ngala eno baro. Ngalong jing thau batumai. Ki kambang ajule ngamle syu mentah. Namar balik. La ya ka jinglai lu ukris ulal pelaja. Rangim lai lu mungi syate. Syate amut syate marau. Ki marau pun sin isu tu baki de ki bam la ki bam long lai lui. Ba ki bam long lai lui ni so thu ba ha ba kim long lai lui một myo ban le một ki control la ni ki sin syar di we. Pia ban ko ngu ya ku tau sin syar mo klaim bor kita ni uta yang i. Kani ka jing lai lui ba kren ni kam kren chapang ka jing sin syar pro thai ka kren chapang to ba kan jam sim bat ka ba dai ha ka jing im jung i shimet. Esi ki jing blen ki basniu bun sin ni ngim la ban lai. Ni so thu ba ka dai ka basniu te. Ni song thu ti ka pachau si eu blai. Biang pa biang ya kata. Bat kai ka ba ngi tingi kwa ban lai ngim la. Ngi khon ngim la. Ka dau ka long namar ba. Ka tau ba bat ya ngi ri khlaim bor ban nga ya pi ta dau ngi ko ngu si ko ngu. Nai ai ngu eu blai ka ong ne ya ka jing lai lot. Ka karen ya ka freedom ka jing lai lot. Na ka jing sha te sha khom. Ka ong no ukris ula pelaj yang ngi. Mun Jisu la pelajang ni. Ndrei kam kut tang hang ta. Ndrei skap na kakin ke jong blai kadon ka jing maham. Kadon ka jing maham hadir. Kong ni namar kata tu yeng scam. Yeng scam ha kata ka jing lai lui ka ba Jisu ula pelaj yang ngaya pi shisi. Pat ngani jo ki bor jo ka jingdom ki bor jo setan ki bor ki pop perkoi khandam ki singi bamantali ki wan na kadiang mansua aba kadang kena mengaruh kadang sutu ba deni kwa jing subha tu ki por ni hap liwat matam no kamu kawan hi yen mata ki lawan hi kai ka bang mo bonong bang yen scam ka jing lai lu lo pelaj ya pi bangin lai ka jing shate chakho na kata ka bangin la long mau si sien blewong yen scam namar kawan kan ni ka hedin ka om ni. But what I ba on riam ya pipat hakal lingkor ka ong biang lingkor on riam but what I ka ong
mut kanang don ka bor ka ba nang riam yang i wan mut bangin ang lalai kan don ka ban nang riam yang i ban riam yang i banem no ya phi pat mut sasin kan riam biang ya phi hage ha kalingkor kalingkor jong ksu jong boman kalingkor kani ka baban kiang i kalingkor hakim ka bakal ji bahaki hakim rat mo hakim masih dap gitu ki besi penkiang bantan kitan di sene ki kani ka rentang ka jong kiseng sate di kikin juri kan kam tang mo jong setan kalingkor jong ka pop jong ki pop jong ki aulia bagi jing mlin ki basni bat ki wi pat wan ai ban riam pat ya pi ha kalingkor te ka jing long ra wat ai riam na ta daw kumbang ni ngai don pleng jo fiki bala pek ini ki bentama la pek ya ka e jing kran spang mun sim ba ko bar ka don ka jing dai hang ni kum nong ila ban yai ne ha ka jing lai lo kum nong ila ban ne ka jing lo hani kong ba ti utrai ulong uta umen sim utrai jong a jo fi ublei de umen sim but habadon haban bakong ni but hakabadon umen sim utrai hang ta don ka jing lai lo mot umen sim ba ko kran ni umen sim utrai bo ni khot eu jisu utrai isi rai mot pindah pulih nak Bible on the spirit of Christ umen sim ko de umen sim dong jisu Kristus umen sim dong ublei ko pa ong jisu ba umen sim ko ba mi na ko pa ya ila you but udan hapo jong ini hang ta kadon ka freedom kadon ka jing lai lo you mun ni ai la mun sem ko bat mun sem ko nung lai lo yang ai fi bangin tuai nginom syate ka jing tuai nginom syate hakaban puli Bible nginom syate ka jing syakri blai pi ka ba so si ba yang pi ru pi so tu kata nang asyap tiang bai ka ni buon ni syakri blai ringkat bat ki jing syate bon ni syakri blai bat ki jing syate ki bre wa sabar ki mi i bre blai i setan ruki o i thi syate thi dang le ki kam busniu thi dang le ka tu dang le ka ni dang syate dai nga ai pi ka ni ka tin ki jong le ni tin jong leมันซิมบ่คุยอุนปันไหลลุยยังไงพี่บัดเงิน sustain เงินเนะหากจริงไหลลุยน้ำได้บอกงาเบียงนะชักรีตรายนะดูบังกลาบมุนได้บอกงาเบียงมังงาละมังamar nga penrit lari kamat so le pendam lari kamat soมันซิมบ่คุยยังลำซิมจริงจังมันซิมบ่คุยยายบิเตนเซกจริงกันจังบัดหังตางาสูทุกงามาเด็กจริงไหลลุยkiบอนะบาริki climb ha banเตะมาเบียงเรียน้ำมันบาดดอนมันซิอุตรายบัดนั้นเป็นคนอย่างนี้ดีครับni ba di ko ka kanai sa yong ni aso hon ni kani kam ko tang ta dai sa sap kani ka ong ni henry mangi baro da ka khmat ba khlem ka da ka bang khini shai kum ba ha ka yit ya ka buram utrai la nang pen kala dur yang hi sha ka ju hi ka dur na ka buram sha ka buram kumba na utrai ubana umen sim so bang apa pulih di kitim ke job play nang pen kala yang ayah pite hakada ka jing lalu ndai ne aju nang pen kala yang naga buram suka buram ka bana umen sim utrai ndai buram perthai mo if yong ka buram perthai kam ka khanto ndai ka buram play ndai ya perthai ngani tu if wa de buram perthai yung idu ik buram ka job lai da ka jing tu ni ka por ka lo yang scam ha ka jing lai lui ka ba uchi su la plu lai pi da ron na pleng job fin ka por ba shat te phai kla ba mot ud phila ban duai phila ban pule Bible phila ban shakri ha ka jing lai ha ka jing long guilty conscience ha ka jing long guilty bon ki ben shakri blek sura mil di na mar lai kim don bor Yimdan bor balai namar hapo re ki jing syate pai bu chu jisu ai la num sim ko ha ka jing em ka chau phi to blem kar khui bi si bo ne bat na pu chat bor fi ya im ha ka jing duai ara ka puli ka tin ka chau play ngin ya duai si sin ka por ka mi duai ya dem ki chu ba trai ni ai ngu namar ka por i dem khmat jong me us em kis em utrai ki trai namar ya ka ba mi melakar ku yang hi ko trai ba mi ai gi ni ka tin den jong mi ai ngi yo mun se ma ko ko trai kanang ba ka jing im jong ngi kum ki kristan ko trai kanong ka jing im si sha
kaba pediang hun na kaman jome kaba long shisha kaba mi snow ha ya ka jing im ka jome tera ya rap ingin makan ka por ngi snow tin ka jome o ngin yang scam ha ka jing lai lo kaba me jisu me la ai da kaba ngi sha ha umen sim ko no ha kaman umen sim jome atrai un long shisha u badon apo jingi un pen lai lo chishu yangi da kaba ngi la ban shakri lai ban duai ngani ban pule bible ban shakri hanu ko banta kanum don kanu ko jing shat he nrei bangin shakri bat baki wei ru kinyo jingker khu leng baga jingim ka jongi duai ngapan kini baro ka kerteng ka jong trai ban unang pudim jingi jisu bara ka buai jong ni ka por ka khalmat jong ka ne ka jingi duai ka jingi slom pelai pedeng jongi de jingker khu batam bi jong ya blai jing e jong ya blai ko pa jing e jong trai jisu ka jingi slom men sim khu kene ki long long kat lambat ni ka bagi khon ki jong me ka han ni bat keleng slak ka bathai ado mandasi bam jukur